teman ya di kamar jai mong. Teman ko pa mian eh. Yang hana hab mudu ya u MLA sungi. Mana muda yang boleh jungi? Tip sino memang ah. Abang alim tak lah post nyang buat show. Kikubor Kapatisi TV. Ha ka arpo artarik ukala lengkot arja punrio. Ki pulit kilayo ya ka ijhar bah ka arpo itarik ukala lengkot arja punrio. Ha ka por rio siteng. Arngot kibriu ki baya lenti kila shasho ha kibriu ki basyong da kaskuti. Bat kani kalaja ha CM Connect building kabadan ha Golflink bat kita kibriu kila kini ru ya ka mobile phone jongki. Hadian bala tokit bah ya kani ka jingja. Ha ka arpunya utarik ukala lengkot arja punrio ki pulit ka pasture beat house ki la yokem yo ubrio ubala tip kerteng kum ukit bok thaba uba ki jukhotsin kum ukoi uba syong basa ha Golflink klishnong bat lakem yo una Golflink. Ula don sa uwi pat uparalok jongu yo ubala tip kerteng kum u Daniels imli uba syong basa ha nong mensong dong kamon. La register kes ya kani jingja ha Sadar Police Station bat la pengat ha ki kendon jongka BNS. Ki pulit kila yobiang ya ka mobile ka bakila Knieh bat kila kurubru ya ka skuti ka baki pendon kam ha ka por bakile ya ka kam. Ka skuti ka bala yo kurup ka dei ka badon yo registration number ML05AG 0461.